Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kithera anar ke Jylla kila Wanrah Burom ya ke Jylla da ka bakhur Takma ha ka powerlifting games arhaja apusan kebalalong ha ka shitrik ujumang arhaja apusan hasil Ksiar ya ka Takma Ksiar lakhur da ka batriti nyangmi na lau sotun block 6 ha ka jingkhya ka baprapusau kilo ya ki Takma rupa lakhur da ka kong Clarissa marbanyang na raj laban kenjat football ha ka jingkhya ka bah ndrup kundai kilo bat ka Vanessa marbanyang na umlingka maupun ha ka jingkhya ka basanpu ar kilo Kadba ya ka Takma nong lakhor da ka ai bahon lang pingrop na umlingka maupun ha ka jingkhya ka basan pu ar kilo. Kini kinong yele kai kide na ka Beast Fitness Gym hapo ka jing ai jing hikai uba Jeff Sotun. Ubalong ru ha ka jukopor unong yele kai ubala pau ka Jylla.